kalak dei kapur hot ngamban ya kata kajing samwat sampela sampliang samkiu samblanket tang bangas ngau ban ong ba ngatrai kasurok kedei kaban yok bentalang dei tang manga dei tang manu dei barok ki paj ba no susnong kasurok kedei kabenta ban yok nong tang kita ki nong kersan lane ki bom kersan bat ka siosi susu kalong ba ki don ru ki ba persang ban yalam bakla haba ngapul support social media ya kani kasurok ya jing sniu jong kani kasurok ka intention ka badon hanga haba ngapul se kani hapok rensan social media kalong bagi nong mikmat ki jongi ka department let's say dei tang kata ka department PWD jong ka state Meghalaya handai let's say kala bandai hadu ka ministry road of transport jong ka sarkar India ru let's say gila ban UI hadu kat no ke jing ka dong ka than ke jongi handai ki don ki ba persang ban yalam bakla ngi UI leng bagi comment ki ong ba kini ki briu nanin pok ka jaka nanin pok ka dong ka than haba kim kwa surok la don ka sarkar ki terwa ya ka surok tulin handai ki persya haswa bagan jubab ya kata ngai don tangkum de ban ong kamut tang namar bangi tangan ni terha ka kepo piwan terwa kaja kabadap da kadok ka juhur sipliang tang ba ni UI kendiang ba pila da ber da kabi ha katu kaja kan mentoi yu bangin kedang da kata kaja kebor bangi tangan tang ba hadin katu kat ne minit pat ngin yap na kejing terikam jong tu kabi kata ke jubab kabana kaliang ka jonga ya gitu ki ba persang banyalam bakla baong bangilong ki ba persa ka roy kapar ka development namar ba katu ka surok tulin kapa ka sarkar India kawan ban terwa kadai kabala thok sai hang tu bala keren sai to facilitate the uranium mining ngikam persa ya ka roy kapar ngikam persa ya kata kasurok hangi persa ya ka ka kentin ka bathok hang tu badla ki kloy ban penkelak tu kentin manu bom trek banu bom pediang ya ka roy kapar namar kata ka kerwa bat ka khubor ke jingkerpat saka sarkar saka ministry kalong ba to na ya keren su ya kata katulin lani ka furlin na ya keren ya kata ka railway na ya keren ya kata ka airport hanri ai shwa yangi tang ka black topping paprong siang rong pen bahaswa ya kan nala pat siang rong bah ya kan ke surok nawa kaji syaranikor katno kan long jingkerku katno kan long jing songu na banta kita ki nong mikmat pat ba na banta ka sarkar jela lani ka sarkar India lada kalong ke jingkerku nam tau pat ba na sosnong namar kata ngakwa ban pha kan ka kurwo sau paranong songsnong jong dong athan syaki parari ki be ke jongi tongin bread no ya ke jingkela kepada tangka dor nakawei ke sansdam syaka wei pat naka sanspa syaka sia arhaja syaka siajar naka siajar syaka arhaja namar kabdei ke jingkela ke pasisya hangi don kam syapat ke jingkela ke ba naik up bakin one eye maki yangi ke port tevut sanspa siajar lan arhajar ke siwut ke jongi hanri ngimdei ban benut datangi dei ban ai kela mangi arhajaru namta jong tu ubami khmat bat ubangi ila bat bangi idon kejing syania hau lene haka kata kadai ka kerwo kata kadai ka message kata kadai ka awareness ngala banong syaki kun ki hajar kadong kathany di paradok persnam ki jongi ki pamat ya kejing ki pamat ya kejing jenjar ki pamat ya kejing sertok haka let kawan ha kejing yat lenti ki jongki ke jongi ki paman kasngi lengba kejing ibeng lengba kejing mum pai khmat nakaliang jongga department lane nakaliang jongga sarkar balai nganut ban ong baka jingkala ka daitang nakawai ka sansdam syakawai ka sansdam naka sanspa syaka siajar naka siajar syaka arjar na UI bat ngasaki dalgi jongki khmat hausnam arjar pulai ki don ki nomi khmat ki don ki candidate ki baka jing thabut ka daila sai kin wan kita ki leaders ngila banong syaki ying ki sem ki jonga ki jongpi ban wan terwa bai thabut ka siosi kalong hakata ka jing terwa bai thabut ya ki tu ki bala kenjok khat prasnam ki babyang ki ti ki jat ki ai arhajar namanta ka shivut ban li thabut
Kapasosi kalong udon pramarjan ubadon kejing duna adu khotmet bomla bantri bomla ban kata bomdon ka kamai keji tang namar ba umpat dap khat prasdem batang namar ba umpat yovut na u ngam yu I ba kita gi leader kin terwa watang sang spak tingkah hanrei hakibat don kita ba biang ketiga kejat namar ba kitip ba ki yo ya ka shivut ke jongki kim salia ban thiet arajar shivut namar kata ko ki paradong prathan ki parado prasnam sange bangin penlong ke jingkela tang daga tengka nam ta ka shivut ke jonga ke jongpi rei ai ba kata ka jingkela ka basisha kendai na ke jingkit kli jonga ba jongpi bangi khmik lenti ba ka sarkar bat ka department kan sim khia ban wanra sisa ya kata jing mentoi jong pat ba no susnong jong ka ni ka dong ka than hapo ka irie ka dong ka than ke jongi kublai shibun